Banchna ya ka magic ring pinshim yo nuk sai sakalain kum tu. Pe pin yo kum ne. Sa shim yo nuk crochet jong pi. Shim tuk sai wajrong. Sa chna chain iway hang ne shwa. Chain iway na kamantau single crochet. Chain R na kamantau half double crochet. Chain line na kamantau double crochet. Pin yo kum ne. Te bat yo nuk sai jong pi kum tu. Bat ikan ne. Shim ksai. Hang ne ngan pen EP ke basna magic ring da u double crochet. Sa shim tuk sai. Sa shna double crochet. Bat hang ne ngin shna cutway tali ki double crochet pej ba pin yo ban shim lang ya una uksai baru ar sertap kum tu nang tu siliang. Ngin shna cutway tali kina ki double crochet. Bat una uchain lai hang ne kamut ngin yo cut ar tali ngin ken lang una kumu banang kong tadapi I kumba una ulus tan ya kane kandiat bakan tight bak pin kamsuk bantre. Te shna hang ne cutway tali ki double crochet na dep ngin se join. Te hang ne ngadon cutway tali ki double crochet. Tenda pila dep cutway tali ki double crochet. Bat une uchain lai dekan mau ngilong cut ar. Tan ya unuk tudong. Ban pun scam ya katu. Tenda pila dep kum tu ship prong biang inuk. Yujung pi. Pe how tu chain lai. Way ar. How no balai. Busuk ya uksai. Sorry busuk ya hook. Sa shim ya una u. Ksai bajrong. Mde ya utuk tudong. Sa. Slip stitch. Kane ki ong slip stitch mo pishim tu way. Ha une kito ki khot ki slip stitch. Bat kane ka magic ring jungi kalalong. Te ban penbut ya kalain babut jong kane ka magic ring pin chain lai tali biang. Bat ha kane ka juk ka ying hang tu bat don tu chain lai shna sa uway u double crochet. Ngin hak ban penhe kanang ba kane ka magic ring jungi kan long pelun. Tapi kiwe ki ying da piyat pelun kumne ki stitch jungi ki long kumne. Pe mo lapo kin long kum tu na bar kin long kumne ngin hak ban besu ki crochet jungi hang ne. Te artli ki half double crochet. Artli ki double crochet lane half double crochet lane single crochet ha ka way ka yeng kane ka song ha ka jing don kam jung pi da pi don kam le half double crochet pi don kam le single pi don kam le double ka tre kam kum ju tamba kam kloi ka kam da u double crochet le kum ne hadun da kut kalan ngan sepen EP ma te ba na poi hang ne sanyo kat no tali piyo kiniki jaka ba pipen he way ar lai ngade pinyo kat ar ladang isdang hang ne kat ar tali ki double crochet kini jaka pen he pinyo kat ar tali mo te sa join biang hang ne bat phila ban penbut te ki line ki badon kam na bunta kan magic ring tangkat neswa ku ble shibun